kubor nakaslem jong udongsan hima. Kanlong shisha ka kubor kaban penkemen ni ginong shnong ka mausen ram namar hadian arpu prasnem na kajinge kan ad ki kam shnong kam thau kumta ka arpu pratrik mantau bana risa ka jinge lang hasnong mausen ram dong pata laya soy ka memorandum of understanding bakini artli kishnong ki lapoi sha ka jinge song thu jingmun gatkom ka jingpen bana urang ba shnong ka mausen ram uba las bon shang pliang ulai thu manadu snam khat khandai spa khandai pusan habami kajing apher jingmut hapeneng kasnong mausen ram bat kadong shiliang kila don ki benta bala ai mukot duma bat don ru ki bala sa patong ulapan pau kajing sungo komen hadian arpu prasnem kani kajing long kawe ha ka kerteng kinong mausen ram kalawan phai biang da ka ba pendan kam biang ye ki telong ban sum lang ha kaju kawa ban tep riu lang ha kaju ka jaka bat ki wede kajing don kam ki pai ba Ulang panuan rakyat kajing long kawai la thau ya kador war pelun khanang man kentop ikilai tili kidong kum ka mausen ram dong rum mausen ram dong neng mausen ram wa ling diar bat kasnong mausen ram dong shiliang ka badon la urang ba snong hakani ka sngi soi MOU lawan lang baro arngut kirang ba snong mausen ram balami khmat do ba las bon shang pliang bat mausen ram dong shiliang do ba pensuk merthong hakajing sakhi acting sim uba bi mar banyang ba Alvin Saukumi hakajing dan ringkat ki arteli ki dor var snong bar ki nong shong snong Sibun kani kopor bat nganget bangin ya bat iki bangin layo lomba kani kajing slok kajing keren hakani kopor kan dalong kajing mentoy yum nari ban penkut nak tahi di por nrai bangin ya bat iki badan kam nang ni syakmat bangin nang la bani trei bha nak bantapan wara ya kajing kuy kajing subha kajing bha hakash nong ka thaw ka imlang ka salang nang ni syakmat bakas nong jongiru kan long ka weni kisnong kiban tengsan Iban long ka jingsha, iban long ka nuksa na kam taki weipan. Manta kasni kandai ka historic event nglaban ong. Kaba ngi ki artli kisnong, ki artli ki debasnong. Mantangin wan biang hapo kawai. Hapo kawai ka lama lani hapo kawai ka syatri. Kum manginalong na dugi por ndai hentai. Hoj hapo dong siling ila dono jong urang basnong. Kadong neng idon urang ba dong, kadong rum urang ba dong, ka wa malang diar idon urang ba dong. Ndai ka jingi trei lang nang nesya kemat ini trei kata kadur bangin niat ba bangin niat heu kum kadur bar pelun ka bangin trei nam ta ka jingbit jingbiang jong baro arteli kadur bersnong kimat kebala kadau hakane ka MOU kilong baka banang kongi bakandan kadur bar pelun hakadur kum ka central executive dorbar lani ka town committee kumbala keren dai nong ilam jingi iba HM sang pliang ila phalang du chata ka town committee ka bang ida sudon kam hakini ki por ka mentah namar long bah jong kani ka town committee ingat inla panwara sibun ki development hakani ka snong ka jongi nang ta nakamta pan tek song ya ka jingi long kawe mentangin bu pada ka ketin mausen ram mausen ram nakmat mausen ram dong neng mausen ram dong rum mausen ram dong siling mausen ram wa mulang diar kata kan di ka kentin ka man tek song ya ka jingi long kawe ka jongi kumbalong yi ki snong mo ina anuksa ka jayau pelun jayau siap jayau white dom kadong ka ketin jayau honde barau ki diginong jayau kibu bida ka kentin jayau nak khamat kum ka molai kum ta ter ni kum ka mausen ram nak mentam te song ya ka jingi long kawe kum ginong snong jong ka snong mausen ram inbo shon ka kentin mausen ram nak khamat nang ta ngin le ka mujule nadu ki por ndai bangya penon kam lang ya ki kiwa ki khaw ki betap bat ki lum jeng tem Bas kawai kebentar kembali keren di rambas nongru. Ini produk nak khamsai kendiat habai dia berupur usam. Namar ba
Ada kambiang upul usam kan janjar. Kin janjar kilong din. Te mentang ila ai ka jing produk ila lei sorbe na bro artli ki do basnong. Na kaliang jong kinong kitkam jong bro artli ki do basnong la lei sorbe bat ila dro yo line ubasai ber hanero la batai benia yo line ubasai bat kidun ki bental ese ki banga ila bantung ro de ki mauput ki mau sam ki jongi kenang man unsuk ya kilong din bakanom don ka jing ya sutu baklah hadina bot